ka ainguh ïa U Blei ha kaba sdang jong kane ka jingshakri, nga ïoh ïa ka jingpynpaw na U Blei ba U Blei u la pyni na ka bynta ban buh ïa kane ka jingmareh thong. Kaba nyngkong tam kaba U Blei u pyni ka dei ha ka jingseng ïa kane ka ministry, U Blei u la pyni, u la pynshai ki khmat ba kynja mynsiem ba ngam dei ban seng niam. Bad ngan mareh hauta da kaba peit sha u nongpynlong, u nongpynjanai. Haleluya. Nga ngeit phi kmen. U la pyni ruh ba ym dei ban long jingkyrkhu tang na ka bynta kawei ka balang. Bad mynta nga mareh ïa kane ka jingmareh thong da kaba long jingkyrkhu sha baroh. Kam pher la dei ki Katholik, kam pher la dei u Hindu, u Muslim, lane kiba dang long Khasi. Namar ka gospel ka dei na ka bynta ïa baroh. U pyni ba lyngba jong kane ka jingshakri ba U Blei u la ai, u trak uba u kwah U Blei ïa ngi ïa ka ban mareh, ka dei ym ban pynpra balang hynrei ban ïatei. Na kata daw nga hikai nangne man la ka por ha ka balang kaba phi don, ïai neh hangta lada phi tip ba ka balang jong phi ka dei ka balang kaba shakri lai ha uwei U Blei. Tang kata la biang. Amen. Bad nga ainguh ïa U Blei ruh u pyni ba ha ka jingshakri, haba ngi shakri ïa ki mynsiem ba kordor, ngim dei ïa ka ban khring niam ïano ïano. Bad na kata daw nga pynmlien ïa kane, ngam ju ong ïa ki briew leit ha kata ka balang, rung ha kata ka balang, hynrei shong ha ka jingjied jong ki. Ka kamram ka jong ngi ka dei na kane ka jaka ban shu duwai na bynta jong ki ba kin don ha ka balang ha kaba ki don ki nongap langbrot kiba bha na ka bynta ban sumar ïa ki langbrot ba kin ym sakma. Kata ka dei ka trak kaba U Blei u ai na ka bynta jong ka jingshakri. Amen. Bad shuh shuh ym dei tang kata ruh, U Blei u la ai ïa ngi, u la pyni ha nga, u la pyni ïa kane ka, ïa une u trak, ïa une ka jingmareh thong ba un kyrkhu ïa ngi, bad ha ka jingmareh thong ngi dei ban long ka jingkyrkhu na bynta kiwei. Ym dei ban hun tang na bynta ïa lade. Ngi dei ban long ka jingkyrkhu na ka bynta kiwei. Bad shuh shuh ha une u trak U Blei u la pyni ba ka dei ïa ngi ba ngin mareh da ka dohnud jong ka jingthrang, da ka mynsiem jong ka jingsliang ïa ka hok. Ngin ym thrang ïa ka jingkwah burom, ngin ym thrang ïa kano kano. Hynrei ka jingthrang ka jong ngi ka dei ban ïa beh sha ka hok, sha ka jinglong hok, ba yn pynkhuid ïa ka jingim jong ngi ha ka lynti kaba ngi dei ban ïaid. Ngi sliang ïa ka hok namar ka kti ka jong U Trai ka ong, suk kita kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok naba yn pyndap ïa ki. Bad nga ngeit skhem ba ha ka jingïamareh thong, ha kane kaba U Blei u la pyni, yn pyndap ïa nga bad ïa phi da kane ka hok ka jong u. Ngin ïoh ban im ka jingim kaba khuid ha khmat ka jong U Trai. Ngin im ka jingim kaba hok ha ki kam ki jam, ha ka riam ka beit, ha ka kren ka thylliej bad ha ki bynta kiba pher bapher. Na kata daw ka jingkren jong ngi, ka ktien ka jong U Blei ha kane ka jaka, ngi ïaleh shitom namar ban ïalam ïa ki briew ha kata ba kin thrang ïa ka ban ïamareh, ban beh ïa ka hok ka jong U Trai.